kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kmie jong uraj kushwaha ya ubala keno bodon jiade bat ka Sonam ruguvanshi kala Khlad no naka Jingpang kende shadem ni heart attack hagasngi balang hayingsa jongka hagashnong Rampur ka bahap Hafadapur district ha Uttar Pradesh udar bari sing ubadi ukurim jong Kmie uraj ka Ramlali hanyo pasaus nam karta ulet ho banadu ba uraj ula shakam hakabede ba jingsha penyap dusman jong uraja ruguvanshi ukurim ka Sonam ka jukershan bat yasha ya uraj dak bakal kam ba uraj udai ubalului bat ula shusha bharap karkum khubor dapren upai jong uraj udar bari sing ulet ho baka Ramlali kala Khlad na kada jing sosi halor ka jing sha keno ba uraj udai ubla Donkti kumunong sobun uba Kmie ban penyap ya uraja hakata yo beladap Kmie uraj kala kran shikla pathai khubor bat yasha ya uraj dak baong ba uraj umdan jiade bat no Henry ka Sonam ka dei ka penyap ya lau kurim bat keno pat ya uraj kalau keno ru bakila bandan ki riudon bor ki badan tilang halor kan ka kam ban penyap ya uraj na kata kadau kila ban le kat baman upai jong uraj pat ulaong ba uraj udai uba jai hakatien ka thle bat badan ka cingket kle ka yeng ka sam na du bala Khlad no ukpa jong u hakapor covid uraj kushwaha arpos nam karta udai ubatre kum accountant hakar khana bala penya daga yeng ka sam ka Sonam ubala keno bodan jiade bat ka Sonam bat udai ubala shakno kumunong su ubut ba Kmie ban penyap yu raja ukurim jong ka Sonam hasora